India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Baroh arngut phi dang ïit khmat. Mo. To ba la ka jong ka style dang ïit khmat ka. Best palat to. Te katno baje trai kan dep? Namar katne briew te tip shuh haduh san ei trai ne saw shiteng kumta hi. Te katba don ba ngi nang shiteng beit. Te Shalin, mynta ka sngi te phi lait por phi wan shane. Saturday. Ïa ka film jong phi ka hit bha Biju. Baroh baroh ki peit jong phi. Wat MDC ruh ong ba wat i thei bhabriew ruh i ngop ha Madiang. Nangkyndong ha tu ka por phi ak kum nongsor. Phi sngew kumno paidbah ki kyrshan ïa phi? Phi wan bad no? Marwei. Paralok. Wan lang bad Arman kumno? Na phi wan lang bad Arman. Oh, phi la dep leit. Oh, to. Te hato ka film ka jong ngi phi ak nongsor. Phi ïakynduh bad u samla nongkyndong. Ka jingïeit kam ong nongkyndong nongsor. Te sngewtynnat ngi biang ka juk ba mynshuwa mo, phah shithi. Ka jah ka shithi. Tip lem bad shithi. La jateng ba phi shakri da ka shithi ne don shuh ka juk mynta ba phi shithi. Ha phi ym ïoh shuh ka shithi. To ba ha ka film ne phi ïoh. Ba Arman phi nang ïoh ka juk ban phah kali da shithi. Mynta te shuh. Mobile te ma. Ba ki mobile ngi ïa pong na ïakynduh ma kita hi. To. To. Ïa ba kane ka film Satar jong phi. Ïa ba ka jingwan shi mynta ki kane ka audition. Te ai khublei ruh ko ba ka pangeh ki nongshim da baroh ki trei shitam. Samla ma shitam ba la ïa trei shitam nane ki ba ïa ai mynsiem ngi lyngba ka jingwan jong phi lem ngi ruh ngi dang ïoh mynsiem. Te ngim ong ruh ba ngin select ruh baroh khoit namar sngewthuh ïa katkum ka jingdonkam jong ka script jong ka film ma. Te kin ngin hap peit ïa ki briew ba ïahap ha katu da ba briew ma kane ruh. Ka film ba kum donkam ruh ta ba briew ngi peit u ba nang ban acting. Te lada u ba nang ïa ban acting ruh ha kata ka rukom ngin peit. Namar ngi donkam ruh ki nongshad ruh ki acting. Kawei de main de acting hi. Te ba nong ïa ka dur ka dar lei te ngin sa peit hadien katkum ka script jong ka film. Kulit ki ne kita ki paralok te. Nunung kam ruh ba haduh kata ma. Phi khring dur kumne Shalin, kumno phi khring dur? Kaba ïa ki briew ki phi peit beit na. Phi khring dur bha. Phi khring dur bha. Ki briew ki attract bha ne, phi attract dur bha. To, Arman ruh ka juk ki tang phi. Baroh ngut. Lei YouTube ka dur jong phi baroh ki peit lut kan. To. Ni si ka dur pat ha kawei ka por. Ka biang. To. Te nga ai ka jingkyntu kynpham na ne ka jing, nga ai mynsiem na ka liang jong nga ïa baroh ki, ba ong ki artist na ne ki nongshim bynta ha kane ka audition kaba mynta ka sngi. Ba phin dei ban ong ne duh jingkyrmen lada ngim lah ban select na kane ruh, long ngeit skhem ba phin nang try, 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 trei shitom. La long noh ka kam, kane la long noh ka kam mo. Ngim lah ban ong ba ngin ïoh noh ngin leh tang na kawei. Da nga ruh mynshuwa nga leh shuwa audition. Ïai long ki briew ba sngewrit. Khnang ba phin poi sha ka thong. Ïai shah, nai sngap ïa une utai, nai sngap ïa harum haneng, uba comments, uba kren, ki nongpynshlur lei, haba phi trei kano kano kam kin bun. Tang ba kynmaw wat ju sngap, wat ju pynsngew ïa ki, kaei kaba phi don ka jingmut, ka jingthmu, kata hai ba sha ka thong. Nga ngan ai mynsiem ïa ki baroh, nga dei uwei uba kloi ban ai mynsiem ïa ki para samla, khamtam ïa ki ba ïadon ha kine ki bynta ki ba ïadon jong ngi ki film. Khublei shibun.